Kaseng New Trap Achik National Movement HNM West Kas Hill District Lingbao President Kanekaseng Ba Wilstone Suchiang Ulapan Pau ya kajing sengau benyau halor kajing long jingman kajing bambiang ya kajing penilai football tournament ki khana school ha ka Subroto Mukherjee Cup balapelong ha Kaneka District nadu kajing bambiang kamadan yelekai kabalokum kapanthor keba ka screening committee kajing bambiang ki jaka sa ki khana school ki bawan na ki jaka ki pakham jingai bat kajing pelong ya kane kajing elekai hakapor long exam ki khana school kumenta Yuni kick kaya jeram Hagane ka porngi penpau ya kajing sukhia hakabade bat kade ka Subroto Mukherjee Cup football tournament mentau senam. Balai nomor bang layo complain na babon giliang na ki kimi ki pa jo ki kena school. But what na ki no punya jo ki school ba pero peri ba ko West Kas Hill District. Ba balai ka long nomor ba man lau senam ki ju penlong ya kade ka jingel ekai hakum kini ki benai ki ba jan borok ki school ki dan exam. Kata kade ka half-yearly examination. Lade ki second term but kui kerja exam. Tika pekawan raya kajing put hak beri ka puli putih nomor ba kikna kimyo shu ban concentrate hak puli ni kini lekai football. But kata kalong ba kamtam kum kajing long jo kamariang climate condition ni ama ru kam ya ha ban lekai ku buli po. Ka eryong ke ernget ka slap ka pria ka laba lapsan ka umsau bat kiwe. Nangta ngikwa ruban lek kindiat hak beri bat kaniga screening committee kabapaniat ya kaneka Subroto Mukherjee Cup. Bali pojata nomor bakumbang i hagine ke social media hagine ki kendiat sing beladap kalau baka kaneka screening kamsem lalong kaba ai jingon yi ki school lani kinong school ki bai simenta hagine ka Subroto Cup. Bali kalau nomor ba kajing ka screening kalau kabalong kothan tang sipang bat ba kamlong kabala ka ba ajingon kata kalau ba Dena mar kata-kata ngi kum nakaliang kaseng ngi sngau ban ai jingmut ya katanan ko diped ya ka office jong ka district sport officer ba DSO bakin sung bah ban ai kam le ban kam janai ban kam kulut por ber kom le screening compare ta ka simpor RC lai singiru hendra kin ai ya ka kin le ya ta ka screening hagar kom badai bat bangi ai jingmut ru ba kani ka screening committee kadai kidiban phau da kan ja body ke bolong independent kata kalau ba kim dei bergentup ya ki coach ki referee ni kino punya ki badon jige dei kino ki school nomor bakawan ra ya kajing bom hon ha ka ba dei bat kiwe ba ki school ti ban le ya ka dei screening dan kam ban le ba kanang ba gin yo ru ya ki kena ki babiang ladangi penjongdor ladangi penjong rem ha kata ka snem kha jongki kadai ban lo mitik kum ka birth certificate lani latna ka bantai ka ladar kata mu kadai ka dahar ka dan ladar tu ka birth certificate jongki ka badai ka original ka adhar card ru kadai original ki ong bahana kadai ka fake certificate ya kata gud bahana kliang ka sengi pau di susi badle singi la bandawaru ba kita kinong issue ya kum kita certificate ki habanda issue biang ka wege ka adhar ru ka jo balata kita ki kata ka screening committee kalabba kita ki dokumen ki long fake kidei ban sim action ya kita ki kena bat ya kum kita ki school namla ban chuong ba kani ka fake hilit no kata kamut ba katu ka fake certificate juki kin lik bunun kam fake biang sa shawai kata kamla ban lo ada kilap ba kata certificate long fake kamut ba ki hab banda ngamda ong ya kata punjitom re ki habi ban le ai ban penting kana ba kam dei ban dangjia kum ni sakamar natangi poy sa shakwi pagkabanta kata kalong bahag bari bat ka jakasa jong bini khna ibawani simenta ki school ki ba khamna kham jingai na nongstoin kum kin de ki than rimuliang choto but ki wi school ba kham jingai ka fixture kalong ba ki le kai man laga sngi tilada ka kitnat badi pe kam don watang ka jakasa nam ga jongki kat no ngan sim sitom ka ban le phai le ban wan man laga sngi dagi hajar ki penlot di kan no kalong jing dunong di kerpat bekin subaban ailem ga jakasa kanu kono ka kamra ka bagalong kabam kin pun kilesi kin pun krei ndrei tanga jaga sa kata kalabian ka ega bang sukhia hadu kata kalong har jinglong jingman jong kamadan mo ka playground
haka jing sha banile ka football pro seperti ngitip banile ka football bagi habile amanan plang tito lara ngimyo e kata amanan plang babiang compare dai ngini le pada kamanan ka ba yahap dur yahap sur andre lengi peit pat mentah hang ne no pendeng ka jakai le kai juki kena kala long thik kum ka pentor ko ba lani kala long thik kum ka pung tikini le kai kum no kai mupri kena bat kum ka ne ka jinglong jung kamadan kum no ka ngin yo ite kena ibun sab kena ibat tebet cisha namar kapol kanum le kumudi hopan le kena kinim la ban le kai kumudi ban le kai kata kalong manamar ba kaman kamlong ban ngis nei don kimi pa complain yang ngi ong ba ngim ki complain yang ngi ong ba ngim sha shu i kena begini le kai namar ba ngi tieng ki so ur ngi tieng ki sama saw ngi tieng ki sa yo pang yu to ma ka swa pa ka kti la don gi kena ki ba tnget gi kmat la don gi kena ki ba buncet guru kom ti saar tat ba ka khta kumo om ne ningkong ba kadai ke porlo exam tekin krekot lekin le lekai don gi school bu yo full team mo kharwai ngur gi lekai lada gi school gi benre ngur ba kharwai ngur gi lekai katu ka school ba lekai ndre ngur kan cha thap lagi pau gol te kan no kon jing cha borom ya katu ka team te katu ka team hi kan sngo ngatrai kan de ka jing suram ko jing smule ran lada mudur mata lada manga de coach ba cha thap si por gol ngan half thailander te katu ka team kan sngo leran te nama kata ngi ajimot dia kan de screening committee balada gitu gi kena kim yo full set karo ingot kemud baki day ban pawan replace de giwi pat kena ki badang biang kasnem with valid document hagabadi bal banasami ki notes ki school ban wani simenta hagan ekso bertu kopru ni ajimot ye kitana bali pay bakim suba ban ai ya kapor kham jalan ban poy ye ki siti kham biang por khnang ba ki school ru ki la ban jet ki kena kim check i tu ki certificate bar khoi ba kide ki ba biang ki ba bet ki ba dangyo berkum de unda kita mengila pun kre namar balada ka shiti ka wan menta last date la sisni te kumno kin la ban long